la la la, nga shad hajan jong phi la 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 la. Jingïabajanai ngan ïa i jingkai nga kular beit tang ha phi. Uwei na ki tyngshop ba paw jong ka Ri Khasi, u samla Arman Disiar, ha ka 15 tarik mynta u bnai Nohprah 2022, u la pynbna paidbah ba un sa pyllait paidbah ïa kawei ka music video ba thymmai jong u, kaba la ai kyrteng Ka Hajan Jong Phi. Ïa katei ka music video yn sa pyllait ha ka sngi Saitjaiñ, kata ka 17 tarik mynta u bnai, ha ka por 5 baje janmiet, ha ka YouTube channel jong ka S Kharsohnoh. Na ka liang une u tyngshop u la kyntu ïa ki paidbah ba kin ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta kane ka jingrwai ba thymmai kumba ki ju kyrshan ïa kiwei pat ki music ba la dep. Haba ïakren bad ka Don Bosco Media Network, u samla Arman u la ïathuh ba ka jingmut jong kane ka music ka long kum shi bynta ha kaban ïashad ïakmen lang ryngkat bad ka jingïeit. Nga la rai tang ha phi la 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 la, nga don ha syndah jong phi la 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 la, nga shad hajan jong phi la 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 la. Jingïeit bajanai ngan ïa i tyngkai nga kular beit tang ha phi. Khublei shibun phi baroh. Kyrteng jong nga Arman Disiar. Nga wan ban pyntip sha phi ha kane ka kynti kaba mynta ba ha ka 17 tarik jong une u bnai December 2022, ngin sa pyllait ïa kawei ka video kaba ngi ai kyrteng Hajan Jong Phi. Bad ha ka por, bad ïa kane ka video ngin pyllait ha ka por 5 baje janmiet ha ka channel S Kharsohnoh. Te ka jingpyntip jong nga sha phi kum ki nongkyrshan baieit jong nga, ki bahaïing basem, ki paralok parajor, bad ki bym dei ki paralok jong nga ruh, nga ngeit skhem ba phin sngap, phin peit ïa kane ka news kaba mynta ka sngi. Nga pyntip sha phi ka long ba ngin pyllait ïa kane ka music video, bad kyrmen skhem kane ka jingpyllait jong ngi kane ka music video kan long ruh kaba ngin sa ïoh mynsiem shuh shuh na ka por sha ka por, namar balei, lyngba ki jingshare, jinglike, jingsubscribe ki jong phi, kan long ruh ka jingai mynsiem ïa ngi, namar balei, ngi trei kum kine ki jait kam la long noh ka bylla ka jong ngi, haba ong namar ka kam. Te ngi shim ba kane ka kam ka jong ngi, lada phim lah ban share, ban ïarap lang ka jong phi, ngin ym lah ruh ban kiew ban poi sha ka thong. Kata ka daw nga burom, nga sngew, nga sngewtynnat ïa phi kum ki paralok ki parajor, kiba phi la ju ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te ngeit skhem ba sa kane ka kynti kaba mynta ruh phin ai biang ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Kumba ong mo, para briew para Khasi, te na ïathew na ïabat ïa ka jingbakla jong nga. Ngeit skhem ba kiei kiei baroh kiba nga bakla phi lah ban pyndap lang lyngba ki jingcomment jong phi. Nai da ïa wadong. Te nga sngewthuh ngi long kum ki para briew, phi ruh bakla nga ruh bakla, te ngin ïa long kawei khnang ba ngin nang lah ban kiew shaphrang, ai mynsiem para ma ngi. Ka jingrwai ka long noh ka jingnong noh namar ba ka dei hajan jong phi. Te ka long shi bynta ka dei ka jingrwai shad ma, kam da thew than re shaphang ka jingïeit. Te kawei ruh ka long ba kumne u nongak kane ka jingrwai ka long ba la long noh ba mar syn nyngkong ïa ka ruh la shah jingïeit. Te dei na kata ka daw kan ba ka dei ka jingrwai ka long ba une u nongak, une u actor kane ka jingrwai ka long ba la long namar ka dei ka music video, kam dei ka film, da dei ka film te ka la long la jrong, dei ka dei ka music video pat long shu pyn ki tu trai kane ka music video shu pynlyngkot noh ba pynwandur ha kata ka rukom ba kan dei ruh ka jingrwai shad, kan dei ruh ka jingrwai ïeit ha kata ka rukom ba kan itynnad. Ha kane ka kynti kaba mynta ngan ai, ngan kyrpad biang ha phi ba sa shisien pat kumba phi ju ïa kyrshan ïa nga, ngan ïa ban sha ban na ka por sha ka por ma. Te ha ka 17 tarik jong une u bnai December 2022 ngin sa pyllait ïa ka music video kaba ngi ai kyrteng Hajan Jong Phi ha ka por 5 baje ha ka channel S Kharsohnoh. Kum shi bynta ruh ngan ai khublei kyrpang ïa i trai jong kane ka music video ba la khot ïa nga, namar balei i lah shai kata te naduh ki, haba ong noh ki jaiñ, ki dress ma, costume, hato ka jingrwai ruh i lah ban pynbiang. Te i lah shu ïa phone beit ma nga, hynrei ngim ju don por ban ïakynduh, shu ïa phone beit ma nga, shu ïa antad, shu ïathew beit ïa ki jaiñ ruh tang ha lyngba ka phone. Te u la kata ruh ki biang ki, haba ong ki biang ki beit hi, sngewtynnat hi. Te nga shu pan ka jingkyrpad pat na ka liang jong nga ba ïa phi ki nongkyrshan na ka por sha ka por phin ïai share, like bad subscribe ïa kane ka channel ban sa mih thymmai mynta ïa kane ka jingrwai kaba ai kyrteng Hajan Jong Phi. Ïai share, ïai saphriang lang ïa kane ka music video ynda phi la, ynda ka la mih lashai 17 tarik. Khublei shibun, khublei.